Ka Menteri Rangba jongka West Bengal ka Mamata Banerjee hakala sngi ublei kala khot na kabenta ka kenhun penek jingsuk jongka United Nations sa Bangladesh bat kala dawaru ya ka jing shimkhya bat ka jing Tuklar ba shimet jong Menteri Rangba du kari Narendra Modi na kabenta ban penti kenai ka jing shingan jong ki kenhun nyam jat bendirit pat hakari marjan ka blasha akta hakikam Thombor kini ki jing dawa jongka Banerjee kilawan hakapor ba kidan ki kai pot Kibla ong bakila don omduna ya kalai ngot kinong yalam nyam Hindu na ka International Society for Krishna Consciousness kibla syakem ha ka jingkul mar patba kabla penkhi win ya kari Bangladesh na du ubnai nailar ha ka bakane ka jengki kabla yalam de kisamla pule kala penbo de ka Menteri Rangba du kari ka Sheikh Hasina bakan hia shukino bat ka kenhun jong kishipai kala shimti ya kabor shwa banbu ya ka sorkar basipor Idon ki longying ki mar ki mata bat ki bait bathon ha Bangladesh ngi pediang ye kano rem baka sorkar India kala shim halor kane henrengi penrem ye ki kam Thombor bat yu roj ha kabayadei bat kinyam la kalong ha kano ka jaka ha ka perthei bat ngi kerpat ya ka sorkar preng bat Menteri Rangba du ban shim ye ka jing Tuklar kala ong